Kat badang yat kisngi ki right to information RTI ki lanang plai korukam trikam jong kitnat sarkar jela. Parakani ka kinti kedai bakatnat transport jong sarkar jela hagabayde bakawai ka Wheat Bridge kabadan na East Giant Hills. Nakajingwat RTI na ka office jong district transport officer ka East Giant Hills district kabalapan na du banay naitung arajarupsan. The way ni kinong song bana East Giant Hills salor ka Wheat Bridge kabadan harata cera malidor dalap baka jubab bat kakam kalong kongpong. Habapan ya ka jubab la ka Wheat Bridge kadang trikam ne kata ka jingkali ka balay ka jubab ka bayok pedang kalong bakam trikam syu. Kumta na ka jing yu baka jinglum pisa kadang beteng ha kata Wheat Bridge kala pelong ikinong song ban leit ring dur ka baki lalap ya ka jingdon ki brie ki bayok daganong ban song ha kata ka jaka ban lum pisa ne ki dumper ki bakit motion. Kini Gibriel klaim da don ni kita ki ID card ban pensisha bagi de Gibriel jong katanat ayu. Kila lum pisa khat arspa tingka na kawai ka trok klaim da thau yiki bat ki trok dumper ki babon ki de ki bakit palat pot. Na lor ka te Wheat Bridge la labru badon ru ka kherdop jong ka JHADC ka baki shim ruspa tingka klaim da ai reset. Hakani ka RTI la don hadu khadoi tli ki jingkali. Ka baningkong la kli banadu usnem arjar artulai hadu arjar psau. Katno tili ki trok motion ki yaj, pat katno ka khajana ka balayok benlum. Ka jubab ka balayok pedang kalong, hadu arpenyo hajar san spak lai tili ki trok, pat ka pisa ka bayok lum kalong, san pusau lak, kendai puprajar, hin rio spak arp kendai tingkah. Ya ka jingkili ka baar la jubab u motion u balakit udan hadu san lak, si hajar nyo spak point sau spak arp san metrik ton. Ya ka jingkili ka balabo la ka te ka Wheat Bridge kadang trikam ni la jubab bakam trikam syuk satya. Haka jingkali ke babu halor ke CCTV la ka don ni ka jing pendaj ke CCTV ka jubab ke long hooj tang bakim trikam. Halor ka jingkali bakat nungut ki don ki nong tre ke Wheat Bridge la jubab ki don hadu spongut ya ka jingkali ke belabu kat no teli ki trok ki bakit palat pot ki la syak dan kuna bat kat no ka pisa ka bayok lum la jubab ki don hadu sispa andrup sau teli ki trok bat ka pisa ka bayok lum ka long lai pun riu lak prajar tingkah. Haka jingkali ka babu bakat no ka khajana ka don na ka bayok lum nadu ka sitrik kela lingkot arjar pulai hadu bena yeyong arjar pesan. La jubab bakalong hadu shiklur prabu pralak nyo pulai hajar nyo spak saupo tingkah. Bat kiwe de ki jingkali kentup ka bakali pat kat no sien ki MVI haka sisnem kata nadu usnem arjar arpulai hadu arjar pesan ki jupelong ye ka jing talasi ki te ki kali. Ka jubab ka bayok kalong pa arsien haka shibnai. Fitreh ne kum staff ne kum ena. Helper. Kedai government servant ne private. Yarap. Indan ID. Indan uniform. Kay kane ka with bridge jong ka. MVI enforcement. Marepet ya. Kali kamot kane ka with bridge la kanu banaikan trekam su. Dengan bus tangan kita bahkan supaya कितना एंट्री कितना है यहाँ पे 600 पक्का ओवरलोड ना अंडरलोड कंपनी बड़ी
Habatin, pej bahagi kishap, kashap plus F. Ka plus F? Hakabam bangibam dunaki eki bataya kamet. Namar kata habathiru atau kau kamlu ka umpnyang kadut pej ya kashap plus F haka jingsom. Yaki nutrient kumki vitamin bat ka ayan la aikan diat bat ka bathau bha kam khta ka dur jingki marbam ka jing mat lani ka rukom shed yaki balehi banai kita kadon ka we ka jing mentoy ba kongsan ka kot ka kia ka nutrition ba khambha ka jing im ba khambha pendon kam daki marbam medon ka sharp plus F menta kasni Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya